Kumbaong, kaway ka kantinong way, like father like son. Kabamut kum ukpa kum ukhun, Cristiano Ronaldo Junior, upadang kat saus nem karta, bola pau bah. Haka final jong ka wilat ko, Markovic International Tournament. Haka ba Ronaldo Junior, wali ban pen kejar hadu argol. Haka ne ka jing like kai Persia ya ka Kroasia. Kaderu ka final ka badan kong haka jing im jungu ban mik manna ka under 15 jong ka kendon Portugal. Ronaldo Junior ulobut yakidin jadjong ukpa jong u dak kabar ke dak ka soy celebration mars nyot heb ya ka kol ka baning kong jong u. Ronaldo Junior ula ai namru ya ka kol ka baning kong jong u sya ukpa jong u bat khur ya ka kos nam rupa bat ka kendon under 15 jong ka Portugal. Haka ne ka jing ya kai ka Portugal kala job da laila argol Persia ya ke Kroasia. Haka ba Ronaldo Junior ula yarap teb adu argol haka ne ka final bat kaderu ka jing kai ka basau jung u na ka benta ka Portugal.